Ïa ka met ba sah jong u samla Mariawan Kynta uba dang 27 snem ka rta, uba la khlad noh ha ka jingjia accident ha Dulanga, Ri Bhoi District, la on tep don burom ha ka 26 tarik u September 2025 ha Khlieh Shnong Sohra da ka Balang Presbyterian Sohra Twa. U samla Mariawan u dei u khun khatduh na ki san ngut shipara bad ki ïadon lai ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. U Mariawan u dei uba la ïoh jingnang jingstad na Ramakrishna Mission Higher Secondary School bad uba la pule ruh ha Shillong Polytechnic bad u dei ruh uwei na ki khun samla uba smat ha ka jinglehkai football. Na ka liang ki nongkren kiba kynthup na ka liang ka seng samla shnong, na ka liang ka jingtrei, na ka liang ka ïing ka sem, ki ñiakha, ki la pynpaw ïa ka jingbynnud kaba khraw khamtam ïa ka shnong bad ka sports club namar u dei u samla uba ym ju dih kiad bad wat ïa u kwai ruh um ju bam. Hynrei U Blei u la mon ban shim noh ïa u sha lade. Ki la pynpaw ka jingsngewbynñiaw ba ïa u samla uba lui lui bad uba phuh samrkhie, pynban ka jingkhlad noh ka jong u ka long kaba pynkyndit ïa kiwei pat khamtam ïa kiba ju ïalehkai lang bad kiba ju ithuh ithaw. Kumban shu pynkynmaw, u samla Mariawan u la ngat ha ka jingjia accident ha kaba ka scooty kaba u ñiah ka la hap sha kawei ka nala kaba don harud surok bah hadien ba u la mih na Sohra ban leit trei sha Nongpoh ha ka 22 tarik u September 2025. Hynrei u la khlad noh ha ka 24 tarik u September 2025. Ïa ka jingjia kaba la jia ïa Mariawan ha ka lynti kaba ïaid sha ka trei. Ngi ruh ngi sngewthuh ïa ka jingshem lynti ka ïing, ka jingthang ka mynsiem, ka jingpait dohnud ïa ka jingduh ïa ngi na bynta uwei i khun samla jong ngi ka ïing. Ngi ruh mar shu tip ïa kata ka jingjia, ngi la sngew haduh katta katta namar ba mynha ka Sunday ngi la ïakynduh ïa i. I la wan sha madan football, wan peit ka. Nang ha ka step sngi nyngkong ruh ngin ïa shem ïa u, ngi ïakynduh ïa i. Te kaba ha kawei pat ka sngi ngi bna ïa i sha YouTube ba ka jingjia ka long sha ka phylla. Kumno ba mynta ngi ïakynduh ïa i mynta ka wan jia noh kumne. Hynrei ïa ka jingim bad ka jingïap kam shong ha ngi ki briew, ka shong ha ka jingpynïaid jong U Trai Blei Trai Kynrad. Ha kane ka por pat ngam don ei ei nga shu kwah ban ai kata ka kyntien jingpyntngen ïa ki mei ki pa jong ngi, kiba don lang ha ïing ha sem, kiba ïeit kiba tang jong ngi, paralok parajor jong ngi, kiba trei ïa kata. Kumjuh ruh ïa kine ki para samla jong ngi kiba la heh la san, la ïalehkai football lang bad i. Te mynta kyndit kyndit kane ka jingjia ka la pynshisha pat ïa ka dohnud jong ngi ruh kum ki samla, kum na ka liang jong ka seng samla. Lap shai long i briew ban ïarap ïa ka seng samla da kaba teng teng haba don kano kano ka football kaba i lait, i ju kyntait ka seng samla. Bad ha ka jinglehkai ruh i long shai ba long discipline. Ha ka ïaid ka ïeng ruh i long shai briew uba don akor burom. Ka ktur khmat jong i kaba itynnad kaba tang ïakren ba ïakren i la phuh samrkhie, teng teng ka jingïakren ka pynwan sha ka jingkyrmen. Hynrei mynta pat ngi la duh noh ïa i bad ngi ruh ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba kata. Hynrei ha kane ka jingïaid lynti jong ngi, ngi aiti ba U Blei un pyntngen sha ïa kine kiba ïeit kiba tang jingïap ba sah lang ha kane ka ïing. To ai ba U Blei un pyntngen ïa ki lyngba ka jingduwai. Hooid, ban ong ban wan phai na kaei kaba la jia ym lah, hynrei ha ka mynsiem, ha ka jingduwai, ha ka jingmut jingpyrkhat, ka don sha kata ka mynsiem ba pynïoh ka jingtngen ka jingïeit U Blei. Service jong ka por ba mynta. Samla ba kyrkhu khmat. Nongïalam jong ka balang hangne hapoh Sohra Twa. Ba ïa ka snem ki hynmen ki para, nga ïeng hangne ym tang na ka jingtrei hynrei ïa kaba ngi la ithuh ithaw naduh ka por ba ngi dang ïaleit klas ha ka snem 2018. Hadien ngi la ïoh ïa ka admission ka jong ngi hangtei hapoh Shillong Polytechnic. Naduh katu ka por ngi la shong lang ha kajuh ka bench, ngi la ïeng, ngi sngewtynnat bha. Bad long ruh u briew ba sngewtynnat, ba dap tang na khmat kiba phuh samkhie. Bad um ju don kiei kiei. Tang ka jingsngewtynnat, ka jingïeit suda. Naduh kata ka por ka jingïeit ka jong ngi ka la nang jan shuh shuh. Ngi ïatrei hynriew sngi ha ka shi taïew. Naduh ka por 10 baje haduh 7 baje. Ngi long close haduh katta katta. Ka jingïadei ka jong nga bad Mariwan. Bad long briew ba sngewtynnat, bym ju kyrngah, kata kaba nga ong, kata kaba u ong ruh, bun sien nga pyrshang ba ngan leh ïa kaei kaba u ong. Ngi la leit service lang shane bad shatai, sha jan bad sha jngai, bad kumjuh ha ka jaka service. Ngi la long briew ba stet ban nang ban shna ïa ki jingshna. Bad ki trai ki sngewtynnat. Bad ngi ïa don lang hangtei saw ngut. Bad ngi ïa long kum shi para, kum shi ïing shi sem. Mariwan, ngam lah shuh ban kynmaw, ngam lah shuh ban klet ïa ka jingïadei ka jong ngi arngut. Bad ha marwei hi, lano lano ruh ngam lah shuh ban klet. Ngi la don, ngi la im lang phra snem. Ka jingdonkam jong u, ka jingdonkam jong nga, ngi la don ryngkat lang. Ha miet ha ïong, ha step, ngi la ïa phone. Ngi, haba ngi don kano kano ka kam kaba ngi apply, ar ar ngut beit ngi la don lang. Ngi ju ïa jngai iwei na iwei. Bad ha kaba kum kane ka por, nga pynpaw ka jingsngewlem ruh. Kiba ha ïing, ki hynmen, kong ïeit, kiba ngi la ithuh ithaw, ka kham slem, i thei, i lam ruh nga la ïakynduh hi. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la ithuh, ngi la ïakylli, don kano ngut shipara, kumta ter ter. Bad ngam lah shuh ban ong ei ei. Tang ka jingkynmaw ka dohnud ka jong nga. Katba nga dang im, u Mariwan Kynta un ïai im ha ka dohnud ka jong nga. Khyllipmat kaba khatduh jong i. Kane ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa ki hynmen ki para jong i. Ai ba U Trai Kynrad un syrpai syrpud bad un ñiad noh ïa ki ummat jong phi baroh, bad ba ka mynsiem i Mariwan kan ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut ha ka jaka ba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong i. Leit suk Mariwan, leit sha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Ka khmat ba phuh samkhie jong phi kan ïai sah ha ngi shirta. Ka ktien U Blei ka la kular kumne ha ka Jingrwai Salm, ka lynnong kaba 34, ka dkhot kaba 18, ka ong kumne: U Trai u la long hajan ïa kita kiba pait dohnud bad u pynim ïa kat kiba sngewsih ha ka mynsiem. Kaei kaei kaba jia ïa ngi ka la long shisha kaba kyndit kynsang san ïa ngi. Haba ha katu ka miet nga ïoh jingtip mynba 10 baje 10 ka miet nga la long kumba ïoh shock. Hooid nga la ïohi ha ka social media ba ka don ka jing accident shato ha kata ka jingñiah kti. Hynrei ngam da tip bha ba da dei mano namar ba ong noh kam da tip ïa ka kyrteng, kam da tip ïa ka basani, te ngam da nud ban shisha, te nga la shu kheiñ sting beit ba lehse dei da kiwei kiwei. Hynrei ynda shiteng 10 baje 10 shiteng mynmiet nga ïoh khubor ba dei pynban da u khun la jong, ba ong noh, ma u khun jong ngi dei u khun jong i hynmen nyngkong jong nga, u Hyacinth Kharmih. Nga dei, ngi long lai ngut shipara shibang. Nyngkong i hynmen lane ba long kpa jong i khynnah, ba ar don i hynmen jong nga i dei khynnah, bad ma nga dei khatduh. Ka jingïajan jong ngi bad kine lei khamtam ka la long kaba haduh katta katta namar to ba i dang im i hynmen jong nga, ngi la ju ïasah ïashong sah ryngkat lang bad ngi namar dei ma i ba ri ba sai ngi khun. Bad ha kajuh ka por itei i hynmen jong nga i dei ma i ruh iba ri ba sai nga bad iba buh skul ïa nga. Te ryngkat bad ngi namar balei ba nga ïa bam ïa dih, nga ïa shong ïa sah, nga ïa kum ong noh ka lut ka sem katba don ngi ïa tip lang bad i hynmen jong nga. Te na kata ka daw ngi la long kum shi ïing. Bad kumta kane ka jingjia ka la ktah sha ïa nga kum u kpa. Nga da sngewsih haduh katta katta ba ka jia kumne. Ngam poi pyrkhat ba haba u la khie ka jinglong rynïeng jong u, haba u la biang ka rynïeng kata jong u, ba un nang pyndit pynbiang, ba un nang pynsuk pynsaiñ khamtam ne ïa kine ki hynmen kiba la ri la sumar ïa ki, ïa u ba nang pynheh pynsan ïa u, ba U Blei un shim noh san ha mynta ba dang sdang por. Hynrei nga ngeit ba kine baroh khoit kiba leng jia baroh khoit ki long ki jingpynïaid ba stad jong U Blei. Lehse u la buh ma u ïa kaba u donkam ha kane bad un sa pyntngen trai da kino kino ki lad ïa kine ki hynmen kiba la duh noh ïa u para la jong. Duh ki para ïa ki khamtam ïa ki long noh ba phi haduh mynta phi dang pynlong ïa u hep hep kumta u khun khadduh, u para khadduh ba phi pynleh roh ïa ki ba phin ju kham shoh ju kham dak. Te nga sngewthuh ka jingïeit jong phi kaba jubor. Te nga kyrmen ba phin ïoh ka jingtngen, ba U Blei un ai ka jingtngen ïa phi bad ïa ym tang ïa phi, ïa kine kiwei baroh kine hynmen jong u hep hep. Ba kin ïoh ka jingtngen, ba kin ym sahnud ïa kaei kaba jia pat. Bad nga kyrmen ruh ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ba phin ïa beit ïa biang. Da kane ka ktien nga ai khublei ïa phi baroh. Maria Wan ka long 28 tarik bnai ba nyngkong jong u snem 997. Te une u kyrteng u Maria Wan kaba ha ïing ngi sa ïakhot ïa u hep hep uba long para khadduh jong ngi. Bad une u khynnah u long u khynnah uba sngewtynnat bha ha ki jingïalehkai khamtam ha ka football. U dei u khynnah uba sngewtynnat bha ha ka football. Bad u dei ruh uba la pyndep ïa ka jingpule nangne na Rami na poh Sohra. Bad u la pyndep sha Shillong pat ïa ka electronic engineering na poh Shillong Polytechnic Mawlai. Te u la trei ruh ha kawei ka company kumba ki la pynshai iwei na ki nongtrei lang hapoh ka company hapoh Shillong ba ïatrei lang bad ngi. Te u long u khynnah uba ngam da donkam ïa ba ngan da batai, nga tharai na ka shnong ki la batai lut ïa kaei ka jinglong ka jingman ka jong u. Te bad na ka liang ka jingtrei ruh kaei ki la ïakren, ki la pynshai ïa kaei ka jingsngew, ka jingsngewtynnat bad ka jinglong u khynnah. Ba une u khynnah u long ba shu khie ha ïa ngi ruh ba ha ïing ba shu long ba shu khie, ba sngewtynnat, ba long lui lui bad uba ngeit sneng, u bym kaei kaba ngi ki hynmen ngi kren, uba long ba ngeit sneng, uba ngeit beit kaei bad u bym ju don kawei ka sien ruh ba u long ba em. Ym long kumta, ym long kumta. Da ka mynsiem bad ka dur kaba khuslai u ju pyni beit ïa ngi ba hooid ngan pyrshang kaei kaba nga lah, ngan pyrshang kaei kaba pynlong ïa ngi, kaei kaba sngewtynnat ïa une u para jong ngi bad ha kane ka por nga da ka mynsiem kaba sngewsih haduh katta ba u kum u lyoh ba dum u wan kah hi kum kane ka jingjia kaba wan jia. Hynrei ïa kata ka jingjia ngim lah ban khang ne ngim lah ban mon, hynrei ka dei u nongbuh nongthaw ba la buh ïa ka sngi ka ïaid ka jong u. Te khyndiat nga shu kwah ban pynshai ïa ka jinglong ne ka jingim jong u. Une u khynnah u long shisha uba la lui lui, uba ym tip ïa kata ka pyrkhat, ïa kata ka dih ka bam, ka leh sngewbha, wat tang ïa u sikret u kwai ruh um ju sngewtynnat ban bam. Namar balei? U dei u khynnah uba sngewtynnat ha ka jingïalehkai, uba pyrkhat kumno ma nga ïalehkai bad kumno ngan pyndep ïa ka kamram kaba ka jingtrei jong u ka la buh. Te nga tharai ka jingtrei ka la pynshai ïa phi ba u dei u khynnah uba long, uba kren, uba long sincere, uba long discipline. U bym ju kwah, uba kwah ban kumno ba ngan pynhun, ngan pynsngewtynnat ïa ka jingtrei la jong ne wat ïa ngi ha ïing ha sem ruh. U bym ju kwah ban don kano kano ruh ka jingpynsngewsih ïa ngi kum ki hynmen lane kiba ha ïing ha sem baroh khoit. Te tang kita hi nga kwah ban kren, te u long ba sida. Te ka jingai khublei ka shu long ka jingai khublei na ngi, ka ïing jong ngi ka long ïa ki kur bad ki paralok, ki ba la ïarap lem ïa ngi ha kato ka por ba jia hangtei ha Nongpoh. Kiba la pynïarap lem kumno ban rah ïa u shapoh hospital hapoh Nongpoh. Te nga shu ai khublei ïa ki doktor, ki nurse hapoh hospital, ki pulit jong ka Nongpoh Police Station. Hadien nangta ki ambulance kiba la pynpoi ïa u haduh Shillong, bad kumjuh ruh kiba la pynpoi shaduh Sohra. Te kiba ha ïing, ki hospital baroh, ki doktor, ki nurse kiba la ïarap ïa ka jingtrei jong u, bad ïa ka kur, ïa ka shnong, ka dorbar shnong, ka seng samla, ka shnong, kiba la don lang naduh kine ki sngi, bad kumjuh ruh ïa baroh kiba ha ïing ha sem, ki para kur, ki para kha, baroh khoit ki paralok, kiba la don lang naduh kato ka sngi kaba jia ha ka sngi nyngkong. Kumto ka jingjia, kiba la don lang haduh kato ka sngi, kiba la don lang naduh ban pynpoi ïa ka met haduh hospital, bad haduh hospital kiba la don lang kumno ban ïarap lem ïa ngi, bad haduh ban poi ïa ka sngi ba mynta ïa baroh Kumjuh ruh ïa phi baroh kiba ïadon lang mynta bad kiba don kiba da jan da jngai baroh khoit, ngi ai khublei lang. Bad kane ka jingai khublei ruh ka leit kyllum lang, ïoh don ba nga klet hangne hangtai ïano ïano, shim ïa kane ka jingai khublei kan long lang ïa phi baroh, kyllum lang ïa baroh. Ïa kane ka lad, A Trai, ban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Bad lyngba jong kane ka por, A Trai, ngi ïoh ïa ka ban ïohi ba me me long u lok uba kordor, u lok ha ka shitom, u lok ha ka shipa jong ka jingim ka jong ngi. Ngi ïadon sawdong ïa kane ka bynta kaba sah, ïa kaba la buh ïa ka met jong u khun samla jong kane ka ïing, uba long u khun samla bad u shakri uba kordor jong ka balang ka jong me ha kane ka jaka. Dari.